Hakawene ki sinjam kabala banang penklan bat penyok bor syusyu ya ka Taliban kila don hadu Henry Pusan ngut ki dikot jong ka seng lekno Islamic State kabalawan ban pendam hakathan nan garhar jong ka Afghanistan bat ka baderu ka benta ka badon ha benta khapot bat ka Pakistan layatu kalat pathai kubor Anadolu Agency lingba ka jingtrei borba bat ka jing pensngutu daki hiru rangba jong ka district court bat court jongka Nagarhar province Henry Pusan ngut ki dikot jongka IS kilawan ban pendam wat hakmat jongki nongyelam ka Islamic Emirate bat hakate kesngi kila donru ki he jongka tenat sentiat bat ki bala priang sngu bahaya ki layatu ka kai port na ki he sorkar ka Nagarhar shushu nakaliang jongka Anadolu Agency kalayaturu baka negade kesin ka baningkong badik baki dikot ka IS kilawan ban pendam wat ha Afghanistan bat kaneru kadai hapo ka jingalam jongka sorkar Taliban bat lakmi lentiru bakin yaidon saki wepat ki dikot jongka te ka senglekno ki ban sawan ban pendam wat yalade nakaliang jung u Dr. Bashir ubadai u director jongka National Directorate of Security hakatha Nangarhar ulayatu bayakite baro ki balawan ban pendam la pensyong pensa hakawe neki jaka balabu kerpang bat la mapru yaki kam sneu ki jongki bat lada kidang yai peteng banle yaki kam sneu nang ne syakmat kin ngat ka jingsha pen sitom ka bating kanan garhar ka de ka than ka balamat yaki babun ki kam sneu bat ki jingsha thombor yaka balale dakid khot ka IS ken thop yaka jing pthai bom ka jingsha arabor ka jingsha penyap dusmon jongki ru pajba bat khamtam ha ka jingya khon hapdeng kidkhot jongka te ka senglekno bat kidkhot jongka Taliban hakine ki khendiat banai baladep dang hakine ki artayo balala nakaliang jongka Taliban kalakam bakalayo ban penpra bat penjulor yaki babun ki ketem bat ki jakari tengan jongki dkhot ka IS ki badon haki benta ba marjan bat kanong ba kabul bat kite ki ketem kide yaki bala ju yasla banle yaki babun ki kam thombor